ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Emily jong Mawson Ram constituency uba Himalaya Muktan Shangpliang haga khatnyo trik ubanai no para arajar arpway ula plai pai ba ya music video ya bala ai kerteng borsing ya bala shna bala pinbit penbiang da uba Kiki Garon haga jing plai pai ba ya music video la sakhi lang do director jong Don Bosco Youth Center ufada Michael Makri kapuran baru ting shop ki bala yashim benta haga music video ki bakintob ya ka wanri pengrop badu Arif Mukhem bad kiwai ngu kakli in duai in sumu yo play na kamta kita kisap ki pom ki bo play la ai kini ki kana samla jungi. I can see a bright future because our young people today ki kana samla jungi menta they are so talented, and definitely with the blessings of Almighty God, with the blessings of He who has given us that gifts and talents, He will definitely make us reach farther and farther in this industry. So as we implore the blessings of God, we acknowledge His presence in this moment. We thank God for the gift of our leaders in the person of Ba HM here, and many others who supported our young people so that they may come up in life and give glory to God. May this music video that is going to be released today bring more young people to unite and to bring change in our society. We ask this in the name of Jesus our Lord. Amen. Janmiet bangin pli pagba ya kani ka music video kaba da produce da Kiki badi wanri nadap da gi sokmen bat ka jing so sarom kong ba nanyui ba kini ki kon samla jungi na ka jila jungi na ka than jungi ki badon ka sap ka acting ki badon ka sap ka directing pat kumchu ba ki don ka sap ki rukom ka entertainment amdai ka sim ban kong ki bangila ya ka sap jong kini ki kon samla jungi bila jui ki film ki ba pher ka film ka badang yai muta ka film jingim kadai kawai na kita kian nuksa kabangila menginui ya iwanri bat iki parlok jungi karukom paki ap iki film nakwa bangan ong tang si kentien ba hoy kathan jungi kadap da ki khon ki samla ki badon kasap kene kasap kabaki kidon lese idon kam bangin penselur nak liang jungi kum ki policy makers ki badon hak jela jungi borobor ngalaju yeng ya beta jungki bad ya beta kasap ka jungki ngalaju yai kren ha dorot an ngalaju yai kren ki platform ki paper bangidon kam bangin ai ya kata ke space ya benda kini ki kon samla jungi bakin yo ba kindang roy bat kindang kiu hak kerdan jungi ha kani kalain jong film bat ki acting na kalian ke sarkar ngala jubu ke jing dawa ba ke sarkar ke dei ba kan ai mensiam kini ki kon samla jungi da ka ba ai hilan ya ki ba kin showcase ya ke talent jungi kumbang itip menta haga jela jungi wat tanggawi ka hall ka dedicated ya kini ki kun samla ro undan ka songsi kalong ya kani music video ladang idon kam balane di ki film ka kini ki kun samla jungi ki shinala ni ki am hablej ban kro ya ki cinema hall ban pen ya ki film jungi ban nas tipro
ba nak hapo ini cinema hall ki try jong ki cinema hall kidang o ya kador marshiteng na ke ka ba ki de ba kinyo dada ka tiket ka di aspa tengka kamu cispa kali cakapla jong try jong film ba cispa kali jong try jong ka cinema hall de hangda ka wanra ka jingdo mesem ya ki kon samla jongi ha ki snai ki film ba ki kwa ba kin ak ki film ye na kentu ka sarkar ba kan thaulan kan wanra ki kenja policy ya beta ki kon samla jongi ba khnang ba dada ngidon ki kenja hall ki bangila mengin ailat ye ki kon samla jongi ba kin showcase ki film joki di kan no kan long kalat kelenti ki ba kin yo ya ka jing kamai ibarit kan long kun ka self employment ni kiru kunju dia kan ni klimat masoman ai khoble kerpang ni wanri ba di ka team jungi ba kilala makin say kan ni ka music video ka bangi in supply pa ba no mata kum nehi pat kumangitip kan sabot sa ka film adin ka do ka ni pon di kan ni kadang datang ka music video di nakalian jonga kitbok kibrem ya phi iki ba di wanri ba pinaya chakmat ban pinang manra susu ya kita ki entertainment ya benda ki kon samla jungi ba ki kon samla jungi jo kathai jungi kin yo ban yu ya kasap ka phong jopi ban kum jo kan long ka encouragement ya ki kon samla jungi ba kin shim holiday ya kum kane ka lat ba kiru kin penbit penbiang ya lade hakalan jong ka acting Tidak mampu kira, siapa ibarat yang nak kira, kira wati bertaslah tentang jona.